ban wanra ya ka jingsngan ha ka lek ka wan ha ka surok ba National Highway 6 bat bantela kam ya ka jingjia accident ka bawanra ya ki jingsngau si bat ka jingsim ya ki babon ngot ki men simbreu ki pulit ka nongpo traffic branch nin ka mit ka khandai trigwe yong ha ka por khandai ba jemen mit aa ki la talasi ya ki nongnya kali ki bala bua kian ki bomdon ya ki kot kisla ki bapiang bat ki papan khenya ki kandon anya kali ha ka te ki jing talasi ki pulit ka lalap sibun ki nongnya kali ki bala bua kian ha ka ba ki pulit ki la dan kuna ya ki bat ha ba khen kulum ya ka pisa ka ba ki la yo lum na ka ba dan kuna ya ka te ki jing pen khen ya ka kandon nya kali ki pulit ki la yo ban lum hadu arlak khandai pho khandai hajar. Good evening everybody. I am in charge traffic Nongpo, Rivoi district. Today we are here for conducting drunk and driving. Most of the time we are seeing that there are lots of accidents because of this drunk and driving. Not only drunk and driving, we are checking these helmets, then we are checking the seat belts, then bike riders, then these pillion riders. Daily we are checking, and we have given so much awareness on the road. But still so many people, they don't feel good to wear helmet. So we are conducting these checkings. Now today evening also we have started this drunk and driving. Because we have seen that in Nongpo, most of the drivers in this highway, they are drinking and driving. So we are checking this drunk and driving for the safety of the citizen, not only for them, for everybody. Under section 185 of this MB Act, 10,000, there will be penalty for drunk and driving. Untuk sini penlong ka checking kini ki kali ni penlong ka traffic branch ban checking ki kali ki bakit put ki khamtam kini ki bakit seat gitu ki bolero ki pick up gitu ki bakit ki seat ki batam chadin ba sakmat kata kabuk ka jingma ki we ki kali ki babut chadin khamtam kapor men min but ni check ro ya ki driver ki ba di buat hambun sin nala amit ki driver ki ba di buat indo te kabuk jingma ya ki we ki kali ki ba yai hakini highway te kumta minta si ni penlong kene ka checking te katro katne ki driver ki don ki ba nilap ba ki ba dikiat but mrei tang kini ba bakit seat handrai kitu ki turis baro hingi checking da kasi kat bangilap te don ki ba dikiat ha ka por ba ki nya kali te kumta ngi na ka traffic branch ha ka jing alam jong ni IC jong ni te ngi check kat bangila he kat ba nadu mene ngi sedang nadu por new baje ngi sedang te bun ki ba ngilap ki ba dikiat ru ki don te kumta nomor ban like kano ka jing ya accident naman ba bun sin kini ki bun ki ba pi hi ba ki ba yap accident ki ba bun ha kini ki national highway na kata kada man like kini ki jing accident tingi kambun sin ga yalam cha ka ba ya accident kini kamtam ki driver hi ki ba nya thurmur te bun sin ki ba nya thurmur ka yalam cha ka jingdu ya ka men simbreu ba pendu je men simbreu kumta ni naka Rivoi police ni check haman na ki jaga khamtam ni traffic police long ba khami je ban check kumta ki ka kam chu kat bangila he ni check ki kali khamtam umrei tang ki to ki kali bakit passenger de khamtam ki kini ki scooty ki banya scooty ki bike tar gaju he punsin ai awareness program ma ki de ban phong ki helmet ban tap ki helmet han banya ki bike ni ki scooty omrei tangi ki banya handrai ki basong hadin ro kumju hi te bonsin ga na SP jungi ki ai kini ki helmet ngila sam da ki katno south spot light spot south spot tali ngila sam ki ba kin phong ban long ka safety ki handrai bonsin ki brio ha ko por ba ngi ai ki awareness program ba kin phong handrai bonsin ki bom phong na kata kada hateng hi ni check gum tu khnang ban lai na kono ka jingya accident ka ba ki ya brew kumta hi
ni traffic police kat bangila i simkia ye kata ha ka bayalam ni i in charge ni bat ka jingi trelang bat ki baru ke staff ki jungi bat ki officers bagi don ho traffic te kumta hi omdai tang si jaga ngi check baru kan ka jurisdiction ke jungi hi ni check nomor balai bon sen la ki yap accident ki de khambun sin ki bompong helmet e gitu mo te nang ta ki khamtam ki kali ki truck bayang kelumar ha kini ki national highway kabadon kini ki babu di ulan bali te bon sin ki bayang hang tu ki yot sya po kali te ya ki tu ki driver ru ni sai ai jingsneng ya ki ba sai hikai ya ki ba umde banyeng ha po jong ulan bali ada ki kwa ban yeng slam ne ki kwa ban chat jing chat e mo mar ki wa na galanti ki ba jingai te ni ong ye ki ba kin yeng ha ke jaka ba kham he kham tam kini service land nang ba ban lai na kono jing sa te bon sin man ka si hi ngilap men si bat mi mit ke ba ki yeng kom ta te ni sai be ye ki nang ta teng teng ba de ni ai ka jing ka awareness ni phain ro iki ba kim de ban ning klumar te habang kili ki ong ba kim tip te ni pa ding kili ya ki ba kum na kim tip ba pio ka license kata kemot ba ki to ki bayo ka license ki de ki bala long professional bala long ban ya ki national highway bikin ya ki truck ki heavy vehicles ma te ndai ki ong ba ngim tip te ya ki ru ngi ai awareness program ki ba kin long ki ba kusiare ki ba kim dei ban ing klumar haki national highway baro silenter omde ta hanong po tingi owe kiro ba ka national highway ki dei baro jong ka national hi kumtang ni ong ye ki ngila sedang la kat ar lai benai hi kumto ngi pek baro ka national highway ngi ya ki patrolling e kumto tenda ngilap ye ki te ngi ong ye ki ba kim dei ban yeng kumta ban lai na kono jing men so te bun sin hi ki ba men kini ki teyau bala de bro kidon ki beri ki ba accident ki ba shoot and ra na din e te itu pade ki trok men mit kham tam mo dieng klumar te nei ta idao kita hi na ka yang jong kini ki traffic police ni ai awareness ba ki trok robar ki ba pe e kani ka channel mo bakin kidai ban pek bat kidai ban tip bat ban boot ya kata ka jing kai ka jungi ke nang ba ban lai na kono jing accident